Kinong tray ka National Health Mission kibakentup nadu ki doktor, MBBS, Ayush, dentist, ki nurse, ANM, pharmacist, ki lab technician, ki epidemiologist, ki entomologist, counselor, psychologist, bat kiwi ki bathumu bani madan lasai kasi kasantorik naitung ban persya ikut kompanya batru halor ki company bol jong mission director ke NHM Uram Kumar dak bakinya rally kaban sedang namadan malki bat ban penkut hadu ka office UMD kabadan health complex laim kra mentah kasi kasautorik naitung kleok priang sendan dak hukum kabala mahamiki ban pep train ni penlong jeki bat labu kendon beken hap ansoi man kasi ban pensisai ke jingwan trai jongki kumman supentip kini kinong trai ke NHM katkum ke jingyo lum jintip ki don dak hajar ngot bat lasai kasngihi ki larai ban mi madan bat kejeki kanong ki arjka kawai hanong ba selong bat kawai hanong ba tura haka keruwa kubuar na mission director Ram Kumar Ulaong balayo jintip ba kinong trai kimut baniki ni pep trai nadu kasan trai naitung arjar arwar da ka bakado bakakam kadi ka bakongsan ban pinyai be ikibentah ka jing ajing sumar ka kerwo ka kado ba ka jing pinisya ka jing trai jong kinong trai kan long dak ba pha kerwo leng ba ki email sa ka office mission director nadu ka south trai naitung arjar arwar leng baki office DMHU ba prepare lada kimla ban bu yakani ke jimptep klem ki daw ki babiang kandon ke jimbam siu tulap ikinong trai la ong ka kerwa ka bala banram ba ka jingdu ya ka jing embryo na ka jingle aklan ya ka kamram ni senge sakri sakki pai ba onnom aila satya